ka Jingiaid Kjat na mau plang salat mau plang kalong sisa kaba pela ban lap ya jing start u debit scott ha tu por ban sina Lynti Kulai lembagi tem kiriat berkiwa ma ya no na mau plang lahap ban her arsut sethi lembagi tem berkilum ban kam ya gawa umyam hakim mau Kjat ki brasna sta bat penlapi bha bra pendai sebiak bat sebiak ban pensuk ban yat ki Kulai jong u debit scott berkisipai pareng aspa Snem mensua house Snem kat praspa arpeu hadu kat praspa arpekundai u debit scott wasna ya kene Lynti ya Kulai bat hak tu ki por klempep kita ki jeka kindai ki madan ya kai masti ki merat klau kum ki dingim ki Kjat kla ki chri ki tengau penban u debit scott wala ban so jamin tik tik kene Lynti ya Kjat Kulai u debit scott kadon kumba khan re kilometer ka ba u pendon kam ban ya na asam syaki rilum khasi ha ki tu Snem ha kan ki si sajan ke kan hun ki nang song song wa ken kutup ki khna rit badang si post nem hadu ki temen belah nyu post nem ha ka jingram bobu kula khong jerem kala pelong ya ki Jingiaid Kjat sia kete ki jaka ka jinghe Lynti Kulai u debit scott kalong kumbalai hadu so phut ai bat halanti ki don ki mau syong thai ru halantel kan Lynti Kjat nangkong haban jam ya kawa umyam hak ba ka don ka jingking doi doi ke basna itenat bha bat shua ban poi ka don ru ki mau ki bra wa ker kan ro khnang ban lai na kan nu jing ma bat hadin kan ni hab ban kam ni ka wa tham nang ta ka wa we lengkut hasinong lai so ma ba skui pat ka wa yong shua ban poi halat mau plang Lynti Kulai de biskot layo I ya ka jing itenat kemaryang ba ke ki jing jerngam kemaryang hanrei don ki jeka ba Lynti ka sya penmong no na ka jing sna thang ranga ubreu bat ka jing ti mau ka Lynti kalong ke basengu tenan nama kam dalong thep ni penno andai kalong ke basengu bang ban yai ban yo I ya ka jing long kemaryang bat kat no tam ha ki tu ki Snem ba u debit scott la yai ha ki jaka ban yo mat ya ki elbatisi ba be hir ban pentanda jai ya ka jabing kane Lynti Kulai u debit scott kalong ka jaka yat ka gibreu na keleng man kasngi kidon ki bayai na lat mau plang ban mi sia mau plang bat don pat ki bayai na mau plang ban mi sia lat mau plang Sưa cũng nở dạ tiêu đi biscuit sưa cũng nở số băng nè thạch nè quả dạ biang nè nở quả chưa thạch plat mau breu ta chưa mau hati dom hati ta chưa mau breu enggak kayak ini keng juga silum limau Sao claro, suruh kom, ada dia cat. kan no kenta simple Salai kembali kita sedang. ki thai video I jing pla philap Oh ini pelat pun. Kebiyo ini pelat terong kisna jadi pareng suah. Kalau tom siang kita gak mau, pakai jingking lu, kalau susna ada mau, nang sa don hi katakan lagi ba, sina kemarin kamu mau ngui breu, ta sa kawa,